Ta sa sisen pat agani ke Sngi ngadan ke ban ai Kublai ye vi baro ke papet ye gani ke jingkren ke bangadan ban ai vi hagani ke por nga sngongu U Blei ba U Blei ai hangi gani ke Ktien ke Jowai ke bangila ban wanra shpi da ke bashai da ke besuk bat kambun ke bangakwa bangan ai shpi ke de kat kum ke jing ai Jong Blei Bagata day haga jingi day bat ka jinglong jingim ka bangi kynduh malaga Sngi. Ni magi Sngi ki por ki bangi kynduh shibon ki aka ki ba penno men sem. Shibon ki aka ki bangi perkhat ki ba teng ngimla shuban perkhat kumno kani ka jingim kalong. Namat kat banang yat ki Sngi ki por. Kat ta ka jing kanang kraw kani ka pertay. Badai nak terkadau ngekuat menaga Sngi bangan penifi nak Ktien ke Jong Blei. Kaban yarap pipi bapila ban yang bapila ban yat bapila ban Sohthri ya ke jingim kaban nak Ktien ke Jong Blei. Nga ai kerteng ini ke jingkren jangan menaga Sngi. Da ke jing ai kerteng ke ba kat kum ke jing Sohthri kaban ngayo abang apuli ke Ktien ke Jong Blei. Bad kata kadai nga Sohthri ya ke JINGSHISHA jong ke jingim. Day indang apuli gani ke Ktien ke Jong Blei. Bapleng kadan ke JINGSHISHA. Jangan ke jingim ke bangimla setia ya kaban kiar. Kidan ke ki belong ke JINGSHISHA ya ke bangimla setia ladang ile kumno ru ngakwa banganang pingimla ban kiar nang ta. Tengah kwa menagi Sngi bangan peni ya ke JINGSHISHA jong ke jingim. Nagani ke Bible but ngakwa bapin pelet jingmut ai pouring angan keren hapleng ini lai pupra sau po minit nganget kan long ke jingkyrkhu ke bakraw ke jingim jangfi namar habang keren japang ke JINGSHISHA jang ke jingim kabang alap na ke Ktien ke Jong Blei kan pensha ye pi kan yarap ye pi bapin singaw to bayo pile ye ke bamdan kam bayo pi pelut kai ke por haga ke bamentoy bayo pi shimba ke taga day ke badan kam henry kam day pat ke badan kam bayo ke poi ke por ba pi babi pat aga we ke Sngi ba pi klemle ya ke badai naga ta daw ngan pen i fi naga ke Ktien ke Jong Blei ya ke JINGSHISHA jong ke jingim ngin kham ye pet tang ye we brio aga Bible baru tahu beliau bang akuat ngini pet menaga Sngi. Udai ukon jong usim David, ubakerteng usalaman. Ngalap bayar ke jingim ke jong ke ngamut menang ngalap bayar ke ni ke JINGSHISHA jong ke jingim aga ni ke pertai. Ngayo JINGSHAI naga jingim jong nu beliau. Bapleng kadan ke JINGSHISHA haga jingim ke jong nu brio kabangi de ban Sohthri ya ke jingim berawai pinapet yo nu brio ubaketeng Solomon lala pin pulina ke kitab Samuel ke baar nagalanang ke bakhatan adu khat baar posau filap ba unu brio umi na ke yeng ukpa jong u de David ubalang siam ngani ke par Bat ke kemi jong u ke de Bathsheba ke brio ke bahabri utama ke tu par. U David de bahabri utam ke Bathsheba ke de bahabri bat ke pen khayo Solomon u brio u bahabri ke tu par. Ngan pen i ke jingim jong nu brio brokaway kat bala Bat pinsa yo ya ke JINGSHISHA jang ke jingim haga jingim jong nu brio. Ngan ong biang si jisien unu brio umi na ke yeng kabadan buram. Namare ke yeng jong David lanyo buram da ke jat ben Israel brokaway. Bat habala pen khayo Solomon haga ni ke yeng siem. Unu brio mi na ke yeng kabadan buram tam. Udairu brio ubabahabrio tam magdu par. But na pipuli na Bible adien bo Blei upenlongs iam yo hagapar ga bo David ulade tar ga par ga bo let no na ni ga pertai. La tungs iam yo Solomon. But adien bala tungs iam yo Solomon
Lalapin puli kitab kisiem ka baar, kalanang ka balay na doon khat ka basipho. Nganum da puli ba yo ka slam. Filap ba U Blei ulit pau hau Salaman. Bat nda ba U Blei ulit ban ye kren ba do Salaman. U Blei wang yo Salaman ini Ktien. Wang pan na nga ka ega ba mekwa ngan ayame. U Salaman u klempan na U Blei ya ka eka eru. Kapamangi mentangi ya kwa. U klempan ega spa. U klempan ega buram ega bor. U klempan ega bakenja pertei. Henry new brio upan na U Blei wang. Melabu yang abangan bishar kat ega nega jat benrio ko bakraw. Ngadan kam banganyo ega jing start bali ega jing champang. Magkataka day kabalapin ngo bahayo Blei. Banu Blei ula ay ho ega jing start bat ka jing champang. Kabaga Bible kada keren shy. Ba uday brio uba statam usiem uba statam napdang kisiem baro aga pertei udan ka jing start ka bakham gerpang. Uniu brio la tho shibon ki poetry. Uniu brio la tho shibon ki jing tho ye ki baga Bible ka ong na baro i jat sim na baro i jat merat na ki met beneng bat na ki merat klaw na ki dieng na ki sit na ki wa na ki lom na ki wa ula tho lo ki poetry kat adu bakhlemla ban record ye ki ni ka Bible. Udan ka jing start ka bakerpang uniu brio. Kawai pinlap ba uniu brio mday tang ba start. Let's sing an chipule khindiat egane naga Ktien U Blei. Uniu brio mday tang ba start. Hendrai ka Bible ka ongkumne singap ngan pule nagalanong ka bakhandai ka kitab ka ba R Chronicle nang ka bakhandai naga khat ka ba khatlai ter ka ong yini Ktien singap ka ongkumne. Ka jingkia ka ksiar ka balawan na Salaman sisnem. Kalang nriu spa nriu pau nriu talent ksiar. Nalol kita ka bagi nong kayi bagi majan ke lawalam. Bat barok is iem Arabia bagi lingskor. Jongkari ke lawalam ka ksiar ka rupa siyaw Salaman. Us iem Salaman ulat tau arspa ki stiba da ka ksiar ka basisyo. Nriu spa shikel ka ksiar ka basyo kalet hagaway ka sti. Nganum le puli lot dapi puli ini Ktien U Blei ka ongkum ni khat ka baar puar ka ongkum tau sim Salaman ula palat igis im baro jong kynduh haga spa bat haga jing stan ong ga Bible di ba ong mga ka ong ba u Salaman ula palat nakis im baro jong kynduh kamat nakis im baro ani ga pertei haga spa balaga jing start. Uniu brio krawa do kata. But pio im day tanga taba uriu spa uniu brio. Ka Ktien U Blei ka ongkum ne. Udeus iem uba uba de kraw ngani tuifi. Ka jing paunam ka jong ukalalong palat. Uda kraw hagani ga pertei. Pindah pulian ang niya Bible, singap ngan pulian na kalanong ka bakhandai, ngan pulian na kadakhat ka baningkong ka ongkom niya. Tiya bagas iem shiba kalayo sngaw, iya ka nam Salaman kalawan banten jo yo Salaman daki jingkali ki ba a Jerusalem. Bat shibon ba ki Nongpoh ba ki ut ki balakit ki masla ka ksiar shibon ki mau kodor tiha bakala poi au Salaman kala yekren bat u shafang baro kabaladan hakado nut jongka u Salaman ule tu agai ki jingkali jongka baro ba mchumladan ka no ka bari na Salaman ya ka ba mchumla tu aga tiha bakas im shiba kala la yo i ka jingstat u Salaman bat lega yeng ya ka ba ulala tay balik ke jingba magamit jao, kabasyang ki syakri jao, kabayang ki menteri jao, ka jingriam jaki ginong ra khuri jao, ka jingriam jaki balik ke lenti jao udah gulai kio segayeng utrai, singap aka ongkom ne, dan mensiam show aka, kesim shiba, habakawan dalaga jong kamet banwan kynduh markmat hayeng jong Salaman.
Namar ke jing benanam, juga jing krau, ke jong salaman, kala pena sekeleng ke pertai. But piyu indah bakawan daladi, kala pen kre lepas ke jing keligi be Rai baro ke jing keligi baka keli, macam dan ke wairu ke bau salaman, uklem la ban jubab. But kala long ke eke ba penlingo ia ke neges im sheba. Kat hadu ba kapet ia ke yang ke sem. Ia ke rukom peniat, ia ke order, ia ke rukom long jong ki menteri, jong ki nong tray. Ke bam ke di ke jingpen kre. Ke lentiat ke balet ke yang jong tray. Ke ni ke brio kala shok bit ia ke jing krau. But ia ke jing paunam ke jong salaman. Ngakwa ba pin ngapa namar ngakwangan peni bangayo jing hikai no no brio ya ke jing shisha jong ke jingim unu brio mdai tangkat ta kabanga sngo pelatam mga banga puri ke bible ngam tip pin sngo kum non re ke jing sngo tho jonga habanga puri ni ke Ktien ke JONG Blei kani ke de ke papelingo tam ke jing im jonga bagata ke de na ke kitab Ecclesiastes nagalanang ka beningkong singap ngan puli namari gani ke kitab Ecclesiastes la tho do Solomon uya tho ila ka jong ka jingim uang kum ni kitab Ecclesiastes galanang ka beningkong ngan puli de khat bakhandai singap uang kum ni kumta ngalalong ubakraw bat ngalaroi tam ya kita baro gibalong menshua yang ha Jerusalem kajing start jongaru kalane bat nga mauyu batho igane wang ngalalong ubakraw bat ngalaroi tam kita baro kibalalong shua jonga kaman napdeng jongis im jonga judge Israel mdanu bakot kajing start bagajing kraw kat Solomon Mtanu bala ban kio syaka kerdan jong ke jing rius pa kat unu brio. Bat people in the Bible ka ong ini Ktien. Kabanga syait snolungo tamanga de kini gedekhat. Haga jing puli Bible jonga nanga puli nanga pelet jing mut nanga perkat ya kini ke jing tho jong o ngamla mudur bau ong kumne. Bat ya ki e baro baki kmat jonga kila ikwa ngam shimla khang naki ngam shimla khang yala ka donot nagano no ka jingman namal ka donot jonga kala shat kman namal ka jing tray jonga baro bat kani kala long ka Bynta jonga naka jing tray jonga baro ngan syukran kendiat alor jonga ne abang asyong perkhat ya gane ngamla mudur ba unu bri uang hadukan ne uang ya ke baro bagi kmat jonga ki kila kwa kila ikwa ngam sim khang iki bat ya ganu ka baga do jonga ka kwa ban pen kemen pen sngo ba ya ga taru ngaklem khang ngan ong na ka bagi gentin ke baga kmat jonga ka yo i ngala ban yo ta Kaya baga donut jonga ka kwa ikata baro ngalaban yo haga jing im jonga. Ngam jula perkhat bau nu brio kat ka baga kmat jong uga yo i uyo alot ilade. Kat ka baga donut jong uga kwa uklem khang ye ban pens ngoba ilade nang ta kamot uniu brio ula palat ban ki brio baro wat haga ne ga pertai. Nama amjuna brio bala ban yo alot kumne haga jing im. Ulaban yo kawai nang to udu ka to ulaban yo ka to udu na ka to ulaban yo ka to ulaban du ka to harai uniu brio utho ye gane ga jing tho bala penrung ka ga Bible ba uniu brio ong ge eke ba khmat jonga ga ikwa ngam sim khang ta ye ga no ba do no jonga ka sliang ka kwa ye ga taru nga khlem khang ngalapen kemen ye dia po ga jing troi ge jonga ngam jula mut dori ga ta ga Ktien mau nu brio dan kat kata ke jinglong kaba laban ong no unu brio ngan shu wan ra biang si sen umi naga yeng ke badan buram udan ke dur ke bahabrio tam
Uday brio start tam magtugupor. Uday brio ubapaw nam tam. Uday brio spa tam. Ngam jula mudur bau kababu ka ong kumne ka ong karupa hagapor ga dong Solomon kalong kimau kenro agini gisni. Ka kuri ba ka pliang ka bau baamat ka bau di kadai ka siar solid gold. Usyang ka kat beniat hati. Utau ka sti solid da ka siar nala. Uniu brio ukraw hadu katno ba pimla bin mudur. Uyo alut yaki baro ba jingim jong uga kwa. Uniu brio uang sakaway Ktien da pipulin ang ne kabangalapan iya fi mene uday brio ru uba shams ngo bahano blay. Nama balay uniu brio ulale iya kabakiway ki klemla man le. Wat ukpajong udebet uklemla man le. Katakaday ulatay iya ka temple kaba krautam ha Jerusalem. Ka temple ladangan kerenang ni ka temple melaman penkut. Kani ka temple ka bau Solomon tay kaday ka jing krau jongka kala long shabapalat. Ka ksiar ka barung apa ka temple ka jong Solomon ngam taray bangin laban perkat kat no ka dor jongka. Kajing itanat jongka, kajing he jongka, kajing long buram jongka ni ke temple, kadai ka bagi brio ka pertai ki kwa banet pikai. Wat lala penjot no ekadin, no ne bukan nisa. No brio la tai ke temple ka jong try. Ka por bo yang ka ban mani ban ro you play. Snai ka platform ka he abar ban abo yang ban roi ban aingo yu blei na benang hiar daga ding na benang pudiang ka jingknya jo uneu brio udan ha ka por ka jang o ha ka jingsin shar jang o karan ka jingsuk hapogari Israel but shangan ong ifik ha ka ni ka por balenga ay kerteng ya ka ni ka jingkran janga ka JINGSHISHA jong ka JINGIM. Nga kwa ngin sedang nang ta naw ni brio. Nga pet yu ni brio udan kat kini ka Shillong. Kiba ulayo ula palat liam na kiwepat ki brio. Banu ni brio ulayo ya ka eka ba kiwe ki klemyo. Bat kataga day ka bangam jula ban mudur ka JINGIM jonga. Bat nga salap ia ka jingim bagaday kumni day naw ni brio nga sasngoto ba plan ka JINGSHISHA jang ka jingim kada naw ni brio balay nga angom ta fitip uni brio uday uba kat ni uyo aga jingim ngan pen ifi lightly Ktien kiba uni brio kuran lightly Ktien kiba uni brio kuran kiba tang kita lightly kin penlang ifi ba pinsngoto ia ka JINGSHISHA jangan nak jingim. Lada kerenda way brio yang kini Ktien ngampriang. Lada kerenda way pada brio yang kini lightly Ktien. Le sing ala banom da sngo hun le sing anom da sngo tu ke jingim. Handai abang atip ia ke jinglong jong Solomon. Ia kita ke jingkrau ke namat ke buram ke spa ke jingstat. Bar bang atip ia ke jingim jong u ke bawan. Kapelong inga bahaba nga yit na Bible nga salap yung gini likely Ktien kiba unihi Solomon ukuran bat kita Ktien kiday kiba yatu yung JINGSHISHA jong ka JINGIM ngan pen ifi uong kumno no brio ubayo lut baro iki baro fitip uong kumno lala pin puli na ka kitab Sam kalanang ka basispa arpunyaw singap ha ka day ka Sam kabala krenda uni Solomon bat nga dakwa agani ka por bang na kren bahaya gani singap ha uong kumne ha ka Sam ka basispa arpunyaw ka day ka Sam kujong Solomon ngamla bundur binu brio ang ani ka Ktien uang lada utrai tay ga yang
minat le no e ki batay ka la daw try sumani ka nong ba unong apu pe le no e kaba le no e ban ki step ban pe met kata ban bam yu kupu ka jing tray shitam na ba kum tau penyo tia e ki ba it jong u pinsa sham ya ka taka reality ka jingshisha jong ani ka jingim day nagkikintien ka bukuran no brio ubasang ka yung pakidulan ubasang ka kat na ka bniadati ubabam na ka met ka badap na ka jingtap na ka siyar ubrio ubaang ka ikay baro ka baka dono jang ka kwa nga klem kangi kita pimla mo durbaw no brio unong ka nagkikintien Lada U Blei tei ka yung janga le no e ki batay ka hangta nga kwa ngan panifi ki basngap ini ka jingkaran hato pi shem na new brio ba new brio usngaw tho kat tu yo kat ni nga la panifi Henry usngaw tho e ka jingshisha jang ka jingim bala na ka yang jang u kamday ka bo blay u yo bantay ang no de ki kintien ladam dan blay ha ka yang jang Solomon kito baro khat ki jingdan jang u kilang ki bale no ay upanan kami ka kitien le no ay yang ne ladapin pay adu sao ne santali ki kitien le no ay Lai sao tu lagi ketian le no egi dan tanga ka dekat ke beningkong ke bat ke baar. Wang le no egi betai le no egi besumar ke nong ba le no egi jing trai sitom le no egi. Ladau play dan agi yang. Ladau play yo bantai. Katakan egi jing shisha jang ke jingem. Katakan egi jing shisha jang ke jingem. Finle ayu. Wadu Jisu ang kan mentoy ayu yo brio ladaw yo ay ka pertay barok away daay unya pli la ka mensiam ladaw do no ay ka mensiam jang u Jisu yo ang ini kiktian ka jing im jang brio kam shang ha ka jing dap ker hai ki ay tradaw ngalap ya ka jing shisha jang ka jing im ha ka ni ka pertay Day na nu Solomon. Unu brio biang lut nadang sedang. Laban ang na dan kam blay ke jingim. Henry utho egene ke sam. Kabasis paar punyaw. Bawo ang egene kiktian ki bapenlang nga. Bangan keren hang ni ke jingshai. Balada utray tei ke ying. Leno ay. Lada utray sumari ke nong ba leno ay. Namaru Solomon uday siya mapakanong ba Jerusalem. Uang leno ay kibatay ka. Aginig Sngi dan gibrigo bam sngaw tho aginig jingshisha. Ya be aginig jingim. Ya saat ya kun ya long compete aginig jingim. Do tia struggle. Banya kamay spa, banya peniyang yang building, banya penlang spa, banya kunda kalanti ka bamdero. Namang iperkat bagata ka day ka jingim. Nga kwa finyo iya ka jingshisha. O new brio usngot ho. Wala daw yo alot bara. Wala daw play dana ka ying jwa. Leno ay. Takadaw nga yang nang ni. Ngan ay lightly kikintien bukunan new brio. Mat nga salap yung jingshisha yung nga jingim. Kapalong yung nga bakren ang ninda mga puli gani. Man lang kapor nga siya. Nga la jukren tengi gini ki wat ang YouTube channel. Kani ga mga siya perkat ang jingim. Paplayang ka day ka bashisha. Ka jingim jang brio. Kam da mentoy nga nito ifi. Lada fiyo alot iki baro. Lada mdan blay ang nga jingim. Kam dan jingmut ka ying jang pi ladam dan blay ngan ong bet dagwe kentien lada klem Jisu haga jing im jang pi haga do not jang pi ka ega bomentoy
Na maladang iyap na ni pertay ngimla ban rawat na iwe terniaro. Tang siting karo ngimla ra. Ngimla ban ra igi certificate. Ngimla ban ra igi degree jingi ngimla ban ra iya kita ki nam ki buram jingi ngimla. Aga bakat du nginapan let. Aga bakodor gede. Setang la daw blay udan haga jingim jong aba jong fi. Daga daw nga sa ong fi nga kren nga nga jingkren lesi pim da snel thot ng kong. Mga yet thot si pang nu brio yaga jing kraw tam jong nu brio. O play nga salap yaga jing shisha jong nga jingim. Day house salaman. Namal na nga puli yaga jing thot jong u hadien baula rangba. Uang la daw try tay yaga yeng. Leno ay batay ka nakwapin perkat ba la da krenda way riu pat ba ngam das ngau tu e ren da krenda unu brio u ba krauta maga pertay ba ulap ba pleng ka yeng jang ula da umdan blay kam dan jimen toy ga baniat hati kam dan jimen toy ga jing bam ka ksiar ka pleng ksiar ka kurik ksiar kam dan jimen toy ka jing pen biang sipai ki jing da kam dan jimen toy la daw blay umdan nagataga daw nga ngan penifi sa kabaan mga dan light ligi ktien ki bangalap ba pleng ka jing shisha jong jingim now new brio kabaning kong wang la daw try tay yaga yeng jong a lena igi batay ka kabaar ngap ngan puli fi naga Bible kataga day ga ba penpelay nga abang puli gani na mariganiru tho daw salamani kataga day naga kitab proverb kaniru day ga jing tho jong uyi kitab proverb ka khat ka ba kalanang ka khat nyo ka khat ka baning kong kaniga day ga jing shisha jong ga jing im uong igini giktian uang la ka ba shikintian ka ja suda hababat ka jing sok banya ka yeng ka ba dap da ka jing kawai lembat ka jing yale ngakwa ba pinda perkat bagini giktian mday ta ba kren u riu pat ba mday ta ba kren u briu bedok bejinjar mday ba kren u riu madan u riu pat kar pat keno pat trap em kren ini giktian daw Salaman bawang kadang la yang abang abam daga jasuda haba kadang ke jing sok hangta bani ga yeng ga badap daga jing kawai handai ga badan tang ga jing ele na ju perkat baga taga dei ka jing shisha jong ga jing em finle ayu la dapidan jing kawai yeng malagi sngi bandakut ga jing kawai ga dan tang ga jing ele tang ga jing bamsuk tang ga jing bamidai jing mat tang ga problem ga bami ga taga yeng Salaman udah brio ubah kamit bam jauh ke rukum bam rukum di jauh kabawat ke siem shiba kalas ngopla ya ke jing krau jong ke rukum bam rukum di kamut ubiang na dong sedang ke bam gedi ha ke rukum bam kapamerengkat brio syo ulatam hari ini brio sngot ho ya ke jing shisha jong ke jing bakadang la yang ong Salaman banga bam daga jasuda habang dan jingsuk ngasat keren ni berbor ke jing pule Bible juga ngan ong lang hapreng jong firu ni por lang puli ni ke jing tho banga tip baga dai ke jong Salaman ngakum perkhat ya ni haladi lada ong manga kala daga jasuda ngadang sngut ho na mangala curung hagpor kabangabam daga jasuda ngaperkhat usalaman nadu badangka hadu usngi jong jingyap jo ngamngai baula jubam jasuda ngamngai ngaperkhat aganuru kom usngut ho
bau ong la ka ba shikintien ke jasuda. Hatola jubam jasuda unu brio. Ngayo i habang apule Bible ya ke jingim jo unu brio nadu dang kai. Ngam nget bau la jubam jasuda. Tangkawai ke bangalap abang perkat. Nama bau deus iem. Nganut ban ong shibon ki brio ki bawan banwat jingiaroh no. Shibon ki badan jing ki hapan wan se un bishare ki. Bat nganut banong uyo i ki brio ki ba duk ki bawan se u. Tang ba ki badan jing sok. Usap ong gini Ktien. Kadang la bangabam daga shikintien daga jasuda. Nganget uyo jing ikai na ki brio ki bawan se u. Habau pet yaki bawat la ki bam daga jasuda. Hada ki dan jing sok. Wat mangi mentang ni pagari kasi Jaintia ngaju yo i kane. Gidan ki brio ki bambiang ka bam gadi. Hare ke baga yeng jongki ki palai ki shongsuk kadan ke jingsuk blei haga yeng jongki. Snausan yeng sem ki badan lut shibon ki eken rei ka bam dan jingsuk. Kadan tangke jingi kelumar, kadan setangke eke bamsuk itu ke yeng, kami ke eke jing upside talu yo ele balai, nama kamdan ke jingsuk blei itu ke yeng. Fikir ke jingshisha jong ke jingim. Fimla ban perkat dia kata ada kewaipat. Ngasa ong ifi ngalap ke jingshisha jong ke jingim day nau new brio. Peleng dang ayo lut eke baro ladau blei dan kamentoy. Peleng la nang ayo lut iga bam gadi ke babiang. Peleng la dam dan jingsuk haga donot pada ke yeng sem. Kam dan jing mentoy airu am. Katakin ke jingshisha jong ke jingim. Katakan ke pengekuat banwan ra ifi babin sengau to. Bayo pi perkat bangan wat daga spa, bangan perkat bangan wat daga jingstan, bangan perkat bangan wat daga jingsuk pertai. Finum la ban yo ke jingsuk ko beshisha. Lat naga jingsuk ko jong blei. Piang igani nama ngapen i igani nau new brio ubabiang lut nadang sedang fitrai new brio lasuk. Ada klem suk. Madai terkadawang kadang la inga abang shikintien daga jasuda habang adan jingsuk. Menurut penong dan preng jong fikat bapidang sengap inga gani kapar. Fidan ke jingsngal tho. Dan preng jong fi biang pio nadong sedong. Hadai pim dan jingsuk. Pitia men mer preng jingling preng jing pisa. Fishur ke shigibrio kat bashapo kam dan jingsuk. Nakuang anong ifiga jingshisha jong ke jingim. Kadai bangidan ke jingsuk ke jong blei haga jingim. Ngan pen ifisa ka bakut ka ba kren unu brio. Lai telinga ong ifiki jingkren ki ba penong yang abangan sngut ho ba pleng kani ke jingshisha jong ke jingim mangani ke pertai. Ka baningkong ladau try dana ke yeng. Ka ba ar ladangim dan jingsuk. Kabalai kabau ong no briungan puli biang naga kitab Ecclesiastes. Nasutunat palat ini ke Ktien ngan puli na tu keju kabau ong mene. Sengap ngan puli biang naga lenong kabaar kitab Ecclesiastes uang ini ke Ktien. Bat tangan puli dekat bersifau. Bari ki bro ki khmat jonga gila ikwa ngamchim lakhang iki. Ngamsim lakhang ila ka donut na kanu ka jingman nama ka donut jonga kala shat kemen nama ka jingtray jonga baro magani kalong ka Bynta jonga na ka jingtray jonga baro singap uang ka dekat ubabot anakumta ngala jingo ya ka kambaro hakikti jonga bakikti jonga gilale bat ya ka jingtray bangala tray shitom hakmi baro kalong ka batala bat kaba be yegal air bat mshim ladan ke jing mentoy hapo jong ke Sngi ketangale ke Ktien ka banga yo ka banga sakum perkat nau no brio bakadan ke jingshisha anta
Wang na bangala jingo ngala pet ye kitaki bangayo baro daga jing tray jang aba daga jing le shitam bangaya wat bangaya be bat bangala yo lut baro aga jingim haka bakhat du ngalap ba baro kedai singa pangan puli biang wang hakmi baro kalang kabatala bat kaba be galer bat baro ong ini Ktien bat mshimla don ke jing mentoy apa jang Sngi tadi ke JINGSHISHA jang ke jingim pin salap agawe ke por babaro kabapiyo aga jingim ka mentoy kalau ka babe galer kam dan jing mentoy eru haga jingim fin salap bagi eke bapi ken kor menta hagawe ke por pinum ken kor sho fin salap ke eke bapi ken bagatare ke badan kam tam ka sepoi ke por ia kataru fin sa pinum ku apa tang ke khmat ru ndakala dei ke por fi Bapin pai shigapor kaba U Blei un khatno evi shagataga Jaka kaba ula pin kre fin salap bagini ki aka baro kire ke ba be egal air bat ke ba tala bat ke bam dan jingman toy ru bat nga dwai men ke sngi ba pin sngo to igene ke JINGSHISHA jang ke jingim nga kwa bangan ong ifi hagani ke por perkhat bahai gene ke bang kren Ni don kam ke jingkyrkhu ni don kam ke yeng sem kam ke jam ke kamai ke ji ke pisalinga ni don kam lut baro ni don kam ke balet ngo ba ni ke jingim ngam kren persyai kita tama wat let mut bagi tabaro kidai ke ban yang bat pi hadu ko bakut kabasa aga jingim jong brio ke JINGSHISHA jong ke jingim kabasa aga jingim jong brio ngayo I nau nu brio bau ong igene ke Ktien sngap ngan pule kitab Ecclesiastes kelnang ga bakhat ar habau penkut ig jing tho jong o wang ga khat ga bakhat lai kani kalong ke jingkelum kamat ngalum lut igene baro ya baro balayo ngap awang gamne Ktien U Blei sumari hukum jong nama gani baro kalong ke kamera brio nama U Blei un walam ya ke kam baro aga jing bishar bat ya ke aka baro bala buri la kalong ba baha lani ga besneo nagataga daw nga yang lani ga Jaka nga kwang anong epi komo brio ba yalap ig Ktien ga jong Blei na Jowai bo Blei un kyrkhu pi aka baro andrei ka baning kong ga dei ai lat U Blei ga yeng jong fi I baga do not jong piga nong Jaka shong jong minsim jong Blei. I baga jingim jong piga ndega badan ga jingsuk jong Blei. I baga yeng jong piga nan jingsuk shi yeng shi sem. I ga jingsuk jong Blei ga do not. Kapala da pim don shibon ki aka penman pidan ga jingsuk kataken ga ga spa ka ba kraw ya ga jingim jong brio. Ka spa ka ba kraw ga dei bo Blei don ga yeng. Ka spa ka ba kraw ga dei ba ga jingsuk ga don yeng. Kespak ke bakrau ke day bafi penyang ya ki eki bakin jaman sem ki ban yaine file eki ki ban sajingin mau shege ba bam jukun nama baro ke bafile agani ke do kalang ke batala ke ba be egel air bat ke bam dan jingmen toy ru badai ne kita daw nga yang ne nga kren ne ke Ktien ke jong Blei nga snel tho ke JINGSHISHA jong ke jingim day now new brio ubakirtengu Salaman na klem la man ra lut ye ge jingkran ha ge jing dei bonu brio la da pin tip ye ge jing im jong no brio pin sngal ngo bo no brio pen mi ye ge gi light li ki Ktien ki bo ong la da traum te ge ye la ka ba bam de ge jasuda but baro ba be ge er la da pi per khat ye ge Ktien pin se sngal tho ye ge JINGSHISHA tungin wan she ge ta ge JINGSHA im de Sngi bangin nang banwat shuai ge badai ha ge jingim Kabo jisu ang wat shuai ge hima ga jong Blei bat ye ga hok jong ye gini ki eke insa ailang tam kaba kodor yo brio ga dei bo dan yo Blei bo dan ge jingsuk jong Blei bat bo le eke ki balong ge jingsa jingken mau ha ge hima ga jong Blei ha ga ge Sngi tangin ye leit lang ini Jowai agani ge par nget kani kan kta ifi kan
เป็นพายพี่เป็นสงโทบักยิงจงพี่ละคำดันอยู่เบลย์ละคำดันจิงสุกแล้วพี่เป็นชิตอมันเบะเกคำดันจิมันต่อยนักว่าฟินเละเกเบะเดย์บาร์ทรายตั้งอินทรายกันนี่ก็พอกูพาเด็กดอกนวดก็บสงงงักเครนกันนี่ก็จิงอีกายบัดงั้นเงยอับเลยกูมาเมเครนชงะเครนชงนี่ก็บริวไปยอสงบางอย่างจิงอีกายนักกิเตียนก็จงซาลามันบางอย่างมีเบะเอกบอมมันต่อยบางอย่างวัดเอกบอมละบางอย่างรับเอกจิงเอ็มจิงอะไรบางอย่างวัดยังไม่บางอย่างทิปยังไม่บัดบางอย่างชักรียังไม่บรอกิสงีkerta jong ke jing em ke jing trying it dwai ki long sem ga ni ke par penlong ki bakin sedang ban pai shme ba ban yo shem ga ni ke jing shisha jong ke jing em na ga ni ke jing kran men ta ke sngi trying a ailut shme ga buram ha ke kerteng ga jong ji sungi dwai amen bat amen to blei gur khu fi ku blei shibon